UMDC Kamaulai constituency ba te bor pathau hagasingin kong ula IT ka shithi eno kam kumu executive member ka executive committee bayalam da ka National People's Party Khasi Hills Autonomous District Council kani ka sinjam jong uba te bor kare kum ka jingpin board ka rai ban mi no na ka NPP ban mi ikhuni ka election MDC kumu kertong shimet ha ka election ka ban long la arphuai tarik ubnai rimphang habaya kran bat kilat pathai khubor uba te bor ulapin pau ba kani ka jingshim rai jong ubaro kade namar ka jingkwa jong pajba ka maulai ubalakwa bon mi no na ka NPP ban yakhoni ka election kumu MDC balai lui halor ka jingkan tho ba un sarung biang shake NPP hadin ki election uba te bor ulapin shai da ka baong bo pajba ude uba halor ki baro ba ulapin tikna balada ujab ki election manwan unyai ne bet kumu MDC balai lui ba unyai kat kum karai jong upajba na kaliang chunga ng sim nagaray to si panganlit na kum kartong sinan kaya ni kapor awan ban submit ya ka resignation ya ka sti ekam no chunga kum executive member bat ban wengru ya lajong na isi na kabenta ka ni ka bangan pendep ka ba ngalakular rapat ba ke bane bane kata ka ni ka bangi man ka ka por mata na kaliang chunga la de past ti sha president chunga Meghalaya State NPP si ba prestun teng song ya kapa ngalai lut kambaro ki bangabat ha kapo ka seng NPP nadu bangalong kum presiden jokshlosti ngalai kam media in charge of state ngalai kam kita gini kam di bala benset nga ba matasing la de IXT she presiden ngalai kam NPP pelaj ba ya jong banlong kot primary membership to NPP iya kami kata kumakitip kabor gadik pa ba pensyong pa ba penyang mo Nadin nang nihi nakaliang chunga kanu kanu benta ka bangasim nagaray la tang pois katong la paiba udang ibit nga bangan long unomi khamat jong molai constituency la de ka benta ka bang hapat simrai ke ka benta ka bangan le antar constituency kan i ka ra jong paiba ban an bud ban an kongo ke ka bang paiba ta ka de ka ba am bud